Priang subhai pi baro ki perlok ki ba pet bat ki ba shashkor ya gani ka kubor ha gani ka por. Ka subject ka bang akwa banya grand bat pi banya sam bat pi ya gani ka kelemat ka ba benta. Ya ka bang la ai kerteng ya ka. Ka ba pet show Jesus. Bat ki ching mentoy ka bang ngila ban yo na ka ta ka ching pet ki jong yo Jesus. Hashua bang ini jam syak mato ini pai show belai hai ka ching duai ku pa ching ba banang ya ai ngo ya me na ga ta ga ni ka por ka ba mila ai hangi ku belai shibun ya ga ni ka kubor ka bangi dan leng ba ka ktien ka jong me atrai ka bangi yas puli ga ni ka ktien ka jong me ngatwai ba men kran hangi leng ba men sem ba khoi bangin yo ya ka ching men toy naga ktien ka ba khoi ka jong me ha ga ni ka por bat ba ya ka ching em ka jongi an pen thamai map ki pop ka bangi pen su si ya me ha ka teng ka jong Jesus nge dwai amen ka ching ruai ka ong bai chau Jesus ba klem tho bria ngakwa ku ma u ban em ba ba ka ching em jonga ka dap dap pop da ching em jong u yanga to so da ching em jong u yanga to so knang ba ngan yo bor ching snew ban jong ka ching em jonga ka dap dap pop da ching em jong u yanga to so kani ka ching ruai ka long ka ban ching mot hadu kata kata naga banta jonga ban ngai ru ka long ka ban ching mot naga banta jong pi ki parlok la pi kwa ban yo snow bangar wai ka ni ka ching ruai ngai pat pa pin pet ya ka ni ka kubor hadu ban da kut jong ka ngan ruai ya ka ni ka ching ruai naga banta ban yo ro yo blai bat ru naga banta jong pi ki ba pet ya ka ni ka ya ka ni ka kubor haga ktien ka jong blai haga gospel ka ku mu yones ka lang ka ba ningkong ka khot ka ba arpo kum dai ki kentien ki ba ong kum ni haga bala shai u yones u yo i o jisu ba wan ha u bat u ong hak mi u kun lang brot jong u blai u ba ket no ya ka pop jong ka perthai ka ai ka ba u yones hang ni Ukran ka ai ka ba u yones hang ni u kwa ya ki pai pa ki ba ya don ringkat bat u haga wa Jordan bakin pek shau Jesus Christ bakin yo i yo Jesus de kum tang yo i ba ka ba Jesus rang wan ya cha wa Jordan u yones la ka dau ki ang pek u te yo Jesus Christ u te yo de u khon lang brot jong u belai u baket ba du ba ya ki pop jong ka perthai ka ching rai ka ong ba Jesus long tau khon lang brot u ba khlam tho bria oi ka ktien ka jong u belai ka testament ka rem yo i ka por ka jong ki khon Israel ha ba ki wa lam yo u lang brot na ka ta ka ching khnya ka jong ki don kam ban walam da u lang brot u ba khlam tho bria u lang brot u ba chanai u ba yang parshi yo Jesus Christ ti hagar ka por ko ki parlok nga khot sngo bhai pi baro bangin ya pek ya uni u khon lang brot u ba khlam tho bria la da pi kwa ban long kum ma u pi dei ban pek sha u haga testament ka barem haga exodus ka nong ka balai pu sao gir khot ka balai pu lai hadu ka balai pu san hang tu la da pi puli ya ka tu ka nong ka kwa pen puli ka ong ba de tang u Moses u balat ban yo i ya ka buram ka chong u belai but anda Moses lawan hiar na ulum Sinai ban ya kendo ya ki kon Israel ki kon Israel ki yo kami ya ka buram ka chong u belai da ka ba ki pek sha u Moses haba u Moses la wendo ya ki chingka khamat chong u ki kon Israel ki yo i ya ka buram chong u belai ba keteng shine bakateng shine hakadur khamat ka chong u Moses Henry ma phi bat manga kiba em hagiri ki sni bat ti por kiba khadu ngilong ki breu ki bala karkhu hadu kata kata namar balai namar ngimdon kam ban pek yo Moses ngimdon kam shu ban pek tang saki pastor lani saki rangba balang jongi lani saki temen basan jongi ban yo i ka buram ka chong u belai
Ladang ikwa ban yo iya ke buram ke jong belai. Ngi don ya ke lat. Menta ban baik shau Jisu. Argo rin ke lenong ke balai. Ke khat ke bakat pra. Tung ya pai ban ngasa ke ketian ke jong belai. Naga city ke ba ar ke jong apostol Paul se ginong korin ke lenong ke balai. Ngene puli ke khat ke bakat pra. Kekentian ke ba ongkum ni. Handrai mangi baro da ke khamat klem da ka no. Daga bangi kami syai kembahaga yet ya ka buram utrai lanang penkela dur yangi syaka taka johi ka dur naka buram syaka buram kumba na utrai uba mensim pios ngau nem ko ki parlok be ye jonga hang ni ka kristian ka jong blai ka ong ba mangi mapi bat manga klem da ka no ya ki khamat ki jongi ngila aban kami ya kata buram ke jong belai kum hagayet kemalong ye pi meneki Israel ban kami ya ke buram ke jong belai ban yo i ke buram ke jong belai ki ha ban pet ya ke khamat ke jong Moses han rai mangi kalam da ka no pitap na mahaba Moses ula ka ki khamat ke jong ki kon Israel kamla shu ban yo i ya ke buram ke jong belai kat kum ke Exodus ke bangidang sidak pulih rai mangi ngila ban yo i ya ke kestian ya uji sukres haga ke kestian ke jong play dai laki jong ki khamat ke jongi pitip nehem Moses usupan palang ya ke buram ke jong uji sukres ya ke buram ke jong play mapi bat mangaru habangi pek show uji sukres larangi yai pek show jisu ngila ban pen palang ya ke buram ke jong uji sukres saki weipat kumba upen palang ya ke jing shai jong ke sni ngitep ha bau benai dan jing shai na lade handai benai yo ya ke jing shai na ke sni bat kumta ha ke por mit benai pen palang ya ke jing shai jong ke sni jisu ang ngalong sni jong ke hok lada pi ai pek shanga pila ban pen palang ya ke buram ke jonga sha ki weipat ngidon kam ban pek chau Jesus Christ kumno ka chingpen keladur ka cha kumno kata ka chingpen keladur ka cha namar Paul ong bayangi onang yai pen keladur ngin on pen keladur da ka bangi kami chau Jesus Christ Hebrew kanong ka bakat ar ka khat ka ar ka ong da ka ba kami chau Jesus nang penlong ha ka Bible parang ka ong the authors unong tok nani unong sedang batway bat unong penjanai ya ke jinget ke jongi ong apostol Paul uni ula sya ya ke den pena udah ibenro ya ke jingleran bat ula syong ha ke kti ka man ke jong belai yangi onang penkeladur sya kita ke buram ke jong belai da ka bangi kami syau Jesus Christ namar dei ma ken ubadei utau author lani utenrai lani uta unong penlong unong seng nong rem ya ke jinget happy bat hanga bat haba ula seng haba ula sedang ya ke jinget happy bapin ngai jauh belai un penjanai ru ya ka un penjanai ru ya kata ke jinget ke jongpi daga bapi pek chau Jesus Christ kamut ayu ban pek chau Jesus kamut kumno ban pek chau Jisu ba yo le se pi ang utei unong yalap ban pek chau Jisu Christ han rei habangi pek nyam yo iyo Jisu rei parolok ba ye chong apila ba yo iyo Jisu da ikmat chong ke jingat ke chong pi lada pi don ye ke jingat ha u han rei ke jingbot ka bang aku ba ne samat pi ke por kata kalong tung ne pai na ke city ke chong apostol se ke Hebrew kalonong ka bakat ar ke khat ka balai hang ni ka ongkom ne namar kata topin perkat yauta ubala sya ya kabakat kani ke cingkren persya yaladi da ke bapap nang ta susu ong baphen ang manthai da ka basngau telot ngai lengai hakim mensim ke jongpi kai ka ba apostol Paul hang ne kentu yang ni kai ka ba ka ktian ke jong play ka kentu yang hang ne kalong ban pek chau Jisu ka bamot ban yai perkat sapang jong u parlok ba iya jonga hatu pila perkat ne em ba pila ban long kumu Jisu
Hatu picu perkat em, bapila ban yo ya ke ban em ya ke jing em, kumbau Jisu la em. Hatu pila perkat em, bau Jisu Kristus la ban le. Ya ke babahatam naga banta jong pi. Ka jing kentu naga ketien ke jong blai ko ang perkat yo Jisu Kristus. Perkat sapang Jisu. Ubala sya ya ke jing keren bain, ula sya ya ke jing sya shitam naga banta jong pi ba jonga. Nang ta shu ang ka ketien ke jong blai. Bapin man thai da ka bapi sngo tlot ngai lengai hagi men sim ke jong pi ngatep babon na preng jong pi ko ki para be jong pi sngo thai hagi jing em ke jam sim pi sngo tlot hagi jing em ke jam sim jong pi hawa pim yo ban ye kan do ye ki para bangai ha yeng mane haba pim yo ye kalat ban yo snow ye ki khobor na ki pastor ke jong pi na ki nong yalap ke jong pi hagi yeng mane haga sni sabatan haga sni mane blai pisngo tlat pisngo thai lengai anu ke ketien ke jong blai ka ong kanang ba pinam sngo thai kanang ba pinam sngo tlat perkat chapang Jesus Christ ba on pen klein on pen chat bor ye ke jing em ba ke jam sim ke jong pi la da pi don kam nong ya rap ko ki para ba ye jonga la da pisngo ba pi sham jing e ha ke jing ya lenti ke jong pi kum ke kristan lar bis ngoba usoitan ula persang ban knyat ye ke ching em ke jong pi wan show blai ukloi ban rap ye pi hebrew kal nong ka khat ar gar khat ka balai hang ni ka ong namar kata to phin perkhat yau taw bala sha ya ka bakat ka ni ke ching kren persha yaladi da ke ba pap ba phin aman thai da ka ba snow tlot ngai lengai ha ke men sem ke jong pi ti parlok ba ye chonga hatu pila ju perkat ne am sapang Jesus Christ. Bau Jisu. Ula ban penjanai ye ke jenget ke jong pi. Hatu pila ju perkat ne am sapang Jesus Christ. Badan ka bor hau Jesus Christ. Bangala ban job ye ke jing yale ha ke jing em ke jonga. Bon sin ngi perkat tang sa ke jing e. Bon sin ngi perkat tang sa ke jing jejar. Bon sin ngi perkat tang ya ke jing yes ki jing bom yes ngau tanat ki jongi hapreng para priu. Bon sin ngi perkat tang ya ke ta ki jing bom la ke jongi. Han rai ke ktien ke jong blai ka ong. Perkat sapang Jesus Christ. Kata kain ka bamot ka jing mot ban pet chau Jesus Christ. Ban perkat sapang jong u, ban pusan sapang jong u. Kum ba pi perkat sapang u neka ba iet ke jong pi haba ki don se jingai jong pi bat shu hang ne ka tien ke jong blai ka ong kanang ba phin om tlat ba phin om man thai ngai lengai ha ki men sem ke jong pi hoi le se bon na preng jong pi don na preng ke jing tlat ko ki para ba iet jong ha kum pe ka por haba phim yo sho ba ne kan do ye ki parlok per jor ke jong pi man la ka ta yo ha ke jing ya seng nang haba pim yo ban yo snow ye ke jing tho khana na ki pastor ki jong pi na ki nong yalap ki jong pi ha ki balang ki jong pi let's see pila ban snow tlot han ka ktien ke jong blai ka ktien ke jong blai ha ke por ka khat yang i ka ong per khat chapang Jesu ba phin man phat ba phin snow tlot namar ba Jesu jo man phat namar ba blai jo snow tlot udan ka por ban ai na ka benda jong pi ba jong la da pi don kam ye ke jing yarap phila ban phai so Jesus Christ Hebrew ka long ka saw ka khat ri ko ong tong in ya wan ha chan da ka jing slur ha ka khat ka jing ai bangen yo pedang ye ka jing isnai bat bangen yo sham ka jing ai ye ka ban yarap yang i ha ka por badan kam menta ka de ka por ka bangi don kam ye ka jing yarap ngatep Menta ka por ka bon na preng jong pi pisngo ba dan bala ban yarap ya pi pisngo ba dan bala ban kersan ya pi hanroi paralok pi ye jonga wan daga jing slor wat nom le rai wat nom syaktim ban wan show Jesus Christ ban ukloi ban yarap ya pi gamper ka ige jing tlot ka ige jing e ka pi don ula ban kersan ya pi ban pek show Jesus ka modru ban buat ya ki jing hikai ki jong u kam shamut tang bangin puli ka Bible kam shamut tang bangin tep ya ki ai ba ka Bible ka ong han rai ban bot
pat ban le ya ke ba ulah hikai ngi kata ga ke chingmot ban pe chau Jesu nang kong Petrus kal nong ka ba ar ga khat ka ba ar phawai nang kong Petrus ar kal nong ga khat ka ba ar phawai ka ong namar sha ka ne ken la khat ya pi na ba ukres ru ubala sha na gamta jongi da ka ba ino ya ka rukam yangi khanang bangin yo bot ya kita ki jingjam jong u chanu la khat ya pi ba dang sha ka ne ken la khot yang i shau Jesus Christ haba la khot yang i shau Jesus Christ bar haba ngila pediang yo Jesus ong ka kristian ka jong blai ngi dei ban le ayu ban bot ru ya ka rukam jong u ngi dei ban bot ngi dei ban le ya ka e ka ba u ulahi kai la khot ya pi ba denga sha ka jing sha sitom sha ka jing em ka ba Jesus ulayai man bau dang dan ha ka ka perthai để cho cái ta cái như chính em là khót ya pi badanga bạn hang ni cái trên cái trong play khả năng bằng in yo ban buốt ya cái ấy ya kita cái chính jam cái trong Jesus Christ pi quan em có cái parlok ban buốt yo Jesus ngak khát ya pi pen buốt ya cái chính khí cái trong Jesus Christ cái li ya là đi comme nous Jesus ya comme nous Jesus mani yo kupa trong comme nous Jesus doai comme nous Jesus ya kren comme nous Jesus ya rap ya cái bedon kam jing ya rap ukhat ru bangin bot ya kata kacu kacing hikai ka ba u lai kai u Petrus ha ka gospel ka Matthias ka nong ka khat sao ka khat ka ba arpo pra ka ba lai po hang to la tho ba u Petrus ha ka wei ka janmet lambat ke senran ki jong Jesu ang ba lo yo iyo Jesu ba u ya halor jong ka duriao halor jong ka ba Petrus lo yo iyo Jesu la pek chau Jesu la ong ko kan rat la da dei ma me to hukum yang bangan ya bangan wan shami halor jong ka duriao pat kum tau Jesu la khot yo Petrus lo ong wan dei manga pilep ke ka bacha Petrus ka ba udang pek chau Jesus Christ dah kabak pek chau Jesu, dah kabak kami chau Jesus Christ, ulas hiar nak liang, baru ya halor jeng keduriau. Handai ke ega baca, haga tak kalimat lawan ke ega ega bawan ban penuit je ke cikmat jeng berkat ke jong Petrus. Bat ulah pai seke duriau. Ulio iya kira eryong, ulio iya ke jeng at pelung. Bat hangta ong ke kesian ke jong belai, Petrus ulas dang ban ngam siapa. Haga kalimat ke Petrus. Upan kan riano ya ki kmat ki jong unau Jesu ulangam siapa Henry ai ngo yo belai bau Petrus siam la klet ban pai sau Jesus Christ dei hakom ka to ka por ndau la stang ban ngam ula ka ang ber la pek yang lagi kmat sau Jesu belong ko Jesu tu ya rap yang baru Jesu ula keneri la keti bat ula yalam yo Petrus ban yad halo jo keduriau paralog baiet jonga let's see haka pas dang joga chingya lenti ke jong pikum ki bangai kum ki kristan pi pek chau Jesu pi las dang ban ya haka ching em kristan ka ba khoi ka ba chanai ka ching em kristan ka ba u Jesu la hikai ya pi ba yang ban ya handrei kat badan ya ki por ki sing pi la klet ban pek chau Jesu pila pek ki brio bat pila yo iya ki eryong pila iya ki cingplot ki cingduna ki jongki bat kum tama piru pila sedang ban ngam ban hiarno ban hang ban ngam siapa jeng keduriau dengan kentu ya piku ki palok pin yai pek show Jesus Christ lada pikwa ban yat ban job haga cingat lenti ki jong pi bat jong nenta ladan we brio haga Bible uba makla Uni ula pecau Jesu daki kemat jong ke cengai. Hoi udai ubriu bamakla. Henry ula yai pecau Jesu daki kemat jong ke cengai. Bat uta udai ubarti mayas. Uba bapila ban pulih haga gospel ke kumu Markus. Kelenong ke basipau ke dekat ke basaupon riu hadu ke basanpo ar. Ngakentu bapin pulihi ya kini dekat. Long bahakat bau Jesu dang yai lenti sa Jerusalem. Jesu bat kisenan ki jong ukile poi haga wei ke nong ba ka ba kerteng ke Jericho bat kat bau Jesu dang ya dang ta lembat upai ba ubabun ang baladan uni upriu ba matla ba kerteng uparti mayas ula yo sngo sapang jong Jesu ula yo sngo bagi breu ki to bau Jesu la ban le ki kamba
bau Jisu la ban pen khia ya u kum ta bau la yos ngau yu Jisu ba wan ya nang ta u Bartimaeus daki khmat trong ke chinget ula pet sau Jisu Christ bat ula ka ang ula perta ya Jisu ula ang ko Jisu kon trong David to isen ai yang a tetep nam ke ke bajia hak tu ka por ang ka Bible bau pait ba bayai kelas dang man pen sange ya Bartimaeus ki ang sange mami ngap jar mami wat nom pen wet ya Jesus Christ ngap jar ki ong henry ka baca kat bagi dang ong ngap jar u Bartimaeus udang ka angjam udang ko Jesus kon jong David tu isin ai ya u Jesus u bayos ngau ki jing ang ka jong pi ba jong u Jesus bayos ngau habang ikhat ya ula sange bala pet chau Bartimaeus u yo ya bau pet chau de ki khmat jong ka jing baru Jisu hak ta kalimat ula kali mikwa ayu bangan le naga benta jong baru Bartimaeus ula kali bangan ula juba bangan turai ngakwa ban yo iman ngakwa ban yo ya me bangan pet ya kedor ka jong me baru Jisu ula pakia ya Bartimaeus ula pet ya khmat jong ka mikwa bau Jisu le ka benta jong Jisu ulang berbet iki kemat bukan zaman sem ke jong pi bajong lada pimpat yo ya kendu yo Jisu Christ lada pimpat yo yo Jisu ha ke ching em ke jong pi ko ke pa lo pi jong pi don kam ben yo de ki kemat jong ke ching ula ban berbet iki kemat jong ngila ban ya de ke ching skam ko ba ya Petrus dan ke duriau lada ngai pa ya ke ti jong Jisu Christ chu blay ula penyerap ya pi beri nang ta ka pasutanat kalong kani habang ipek chau Jisu ong upon bayangi an penkeladur anang penkela ar ko ren kal nong kabalai ker khat bakat pra on la nang penkela dur yangi syakata ka ju ka dur lani syakata ka ju ka buram ka jong utrai Jisu jong pi ba jong on nang pen keladur larang yai pet chau Jesus Christ larang i kwa ban long ku Jisu idai ban pet chau Filipi kan long ka ba ar gen khat ka sang wa to yo ya gen ka chimwat happy ka ba long ru how Christ Jesus bangin yo ya gen ka chimwat bangin don ya ka chimwat jing perkhat ka jong Jesus Christ bangin yo i ya ki wei ku bau Jisu yo i don ya ki khmat ki ba la ban pet ye ki wei kelam ke jing isi ki wei ni dan kam pandan ye ke chimot ke jong Jesus Christ ni dan kam ban pet jong Jesus Christ u Jisu dan ye ke dor ke bakum no ki parlo u Jisu dong u don ye ke dor jong ke jing namar u blai ulong ke jing ye u blai ulong badap ke jing isnai u blai ulong bakloi ban map lada bisngou sitam lada bisam jing ban map ye ki bales new ya pi lada pisam jing ban map ya ki priu ki ba kran ban ya pi lada pisam jing ban map ya ki priu ki ba isi ya pi pet chau Jisu punya rap ya pi lada pi kwa malong priu ba snoret komba Jisu la don ya ke chinglong ka ba snoret ki don kam ban pet chau wat pet chau priu ba snu sarong wat sedang ban ong utai tu priu ba snu sarong ba yo pi kala long kum tau priu ba pet chau Jisu lada pi kwa balong ki priu ki ba kongo ya ka man ka jong blai pek chau Jisu namar bau Jisu la kongo ya ka man ka jong pa jong lada pi kwa balong ki priu ki ba chanai pek chau Jisu namar bau Jisu ulang ba chanai Jisu ba khlam pa ba khlam tho pria chi em ka jong na khat ya pi ko ki pa lo bi jong ba pek chau Jisu Christ Chứ wai có ông bên em bên chào Jisu làm thọ bây giờ na quá có mau bắt em bà ô cái chừng em cho ngã cái đập phật rồi để chừng em trong ya ngã tôi sập nhân wai cái chừng wai chỉ được khát bắt cái kharas cái bong bên chào Jisu
Baklem tobria ngakwa kumau ban im babha kaching im jong na kadap dapo daching im jong yang atuson daching im jong yang atuson nang bangan yobor ching sniu ban cho kaching im jong katap dapo daching im jong yang atuson hatu bikwa bayi kaching im kejong pi on sop on tap da kata kecing im ke baklam thok pria kejong Yesu le si kecing im kejong pi ko ki parlok kalau kecing im ke badap dapop nei Yesu Kristus ukwa ban wenno i kata ki pop ke badan kecing im kejong pi ban un kop bapi da kecing im kejong kecing im ke baklam thok pria kecing im ke bajanai hatu pikwa lada pikwa bandanya kita kecing na khot ya pi ya baik chau Yesu lagi kemat juga kecing ke jampi lain ke kuya pi ba